Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Presiden jongka United Democratic Party uba medba lingdo uloong bau priang bet ya kanu ka jing tokit lada ka don ka jing penon kam bakla ha ka bei dai bar ka jing pentre ya ka skim MLA ha ka jing kran bat kilat patai kubor ha ka arp sauterik unaiwing arjar arpsan uba medba uloong ba hau simet kumu MLA jongka Mairang constituency uju persyang ban pentrekam ha karukom ka basai sispa naka sispa ban pentikna baka pisa balamang kan poi sekinong yo jing mentoy ki badai hok banyo Ang ang nila ka jong jong semua jong kita ki baya keren jong kita ki baya pentau la jong jong ikam dai ngi hina kalen jong a personally na do pasdang ka jing ya lenti kumu MLA jong ka konstituensi ngaju pentikna ba la kumu ngi dei ban pentikna ba 4% no na ka bede ba jing penon kam ke skim ke de ban long hok bat de ban de hok saki saki nong yo ya kiskim bede hok nyo kiskim den re ha ka jing tre ki kampat ba pinum la ban biang kalong tangkum ni la bandon hang ni hang tai we ari jing bak la tamak yung dei ban dei bede haka ba pin don ya ka jing tu ya ka ba pin bang klok la ni ba pin sim no ya ka benta jong kino indon hi hai we are ngam ong biang ba don ru we ru e ban ong balong perfect haka ba indon be hi nama haka ba ko pi hap up ki recommendation na ki parlok ki we tre ka kam na do ki rang ba snong do ki no yalam ha ki snong ki ba pe ki seng long tu ki seng sam la ba tung ta tiền rê cái lóng cái bà nghĩ cũng cái đồ nhiều lắm và nghĩ giỏi cái bên ta mình làm cái gì rap sẽ cái bệnh bạc ini bên sam học xong tất cả các oh cái anh quản lý thế thì cái bên long open cái kata mình bên percaya cái quản lý bà kadang di jing atat ya nani kadang kanu ka jing bam ibit man penting naik kata lah kalau hak kadang kanu lah hang ta pila bibi bakalong sisa kata ka jing temu ke bapimut ban klok ya ka jumpa ba ni kalau ka jing bakla ko kuma ka do mene ba ka jing itu ka kam ka la kan mudan ni ka ko ban biang purah